Sashi sinpat ni ai kubelai bat ni pediang snow bahaya pi jaka ni ketop kubor ka bawan jepi nak do darshan kendra Shillong haswa ngini pet yaki kubor ki babnia kini kilong kimat ki bakongsan ka jing don jong ki bayo yak jing kot nak jing pang covid khat khandai hakari kalapoi jaka nriu pulai point not ar nak sispa on penjalan su yak jing khang khardep lani ka lockdown ha Shillong Sedang ke All India Institute of Medical Sciences Patna ya ke jing persang a injection ban penkot nau nyang jingpang coronavirus. Lejngo Menteri Ketenaga Kerja kia ke jala iba AL head bat ka kanhuan jonggi he officer ya ke senong nongkrem. Bat ke India kadai ke wei nakiri ke bapeli lat ban kentiu ya ke yok ke kot ong menteri rang badu kari Narendra Modi. Ngin yepet menta yaki khubor ki babnia. Ka sarkar hne ga singi kalay thu ba ka jing don ki balayo ya ka jing kot na ka jing pang COVID-19 hakari kalapoi sya ka hnriu phulai point not ar na ka sispa bat ka jing don jong baro ki breu ki bala kot hado menta kalong san lak nyau phuai hajar saus pa hnriu phongot hado menta ga jing don jong baro ki badang don ya ka ne ka jing pang kalong lai lak khadwai hajar san spa hnriu pusan ngot ka tanat ka kot ka khia kalay thu be ki don baro ar pu phra hajar saus pa khandai pu phrangot ki bayo thangmai ya ka jing pang COVID-19 hakari haki ar pu saw kan ta ki bala dep kabalapan poy ka jing don jong baro ki bayo ya ka ne ka jing pang sya ka khandai lak rew hajar news pa san phu ar ngot da ka jing don ki san spa san phu lai ngot ki bala yap hakasisngi kala kan tiu ya ka jing don jong ki baya baro hakari sya ka ar phu lai hajar news pa ar phu new ngot haka wei pat ka liang hamighalia ka sorka jala kalay thu ba ka jing don jong baro ki badang don ya ka ne ka jing pang kalong ar spa new phu ngot bat ki bala kot ki long saw phu rew ngot Usembut Menteri Rangba ula pentep baya ke jing khang kherdep lade ka lockdown ka ba arsingi ha Shillong bar ki jaka ki ba marjan on penjalan su namar ka jing wat pen ithu yaki tu ki badan ka jing ya jan bar ki ba bet jing pang na ka jing lake Hawaii tho songkurem ha Greenwood Resort kala dep ha Bihar ka All India Institute of Medical Sciences AIMS Patna kala sedang ban bishar ban persang ya ka injection ban penkot nau khnyang jingpang coronavirus ha ki ji phongot ki breu ki balawan chakmat berkil balajiat da ki bor jang ka hospital bon ngot ki breu ki la terwa ban long ki nong sha persang hnrei tang si phongot ki la sha jiet na ka benta ka ne la dep ban a ya ka benta ka baning kong sha ki ni ki bala sha jiet bar hadien khat saus ngi on sa ipad ya ka benta ka ba ar ki doktor ki dak khmi bnia bha ya ki ni ki breu ki bala yo ya ka ni ka dawai ha ka sien ai ka baning kong Labu shikan huan ki doktor ban pendep ya kane ka jingtmu hadian bala dep bad lapoi ka por balabo on sabi shar bha ya kini ki breu leng ba ka check up naka benta ka no ka jingta jong kani ka dawai ya kani ka dawai lashna lang da ka National Institute of Virology Pune bad Bharat Biotech International Limited Hyderabad rengkat ka jing yatre jong ka Indian Council of Medical Research kani ka dawai ka long ka dawai balashna ningkong ha India ki bor penyat ka nei grams hnen ga sngi ke lapan pau ya ka jing don jong khat lai ngot ki bayo ya ka jing pang COVID-19 ha nei grams u director jo ka nei grams u Dr. P Bhattacharya u lapan tep ban ki khat lai ngot ki bayo ya ka ne ka jing pang ar ngot ki dei ki nong thia pang bat ibe ide i nurse jong ka ni ka hospital tang ba kem pat la ban shem ya ka telong ba ini i nurse ilayo ya ka ni ka jing pang u medical superintendent jong ka nei grams u Dr. Nur Topno u la yatho ba ini i nurse em shem latrei hakanu kanu ka jaka bala sumar ki bapang COVID-19 haka hospital bat em shimlaya janro bat kinuki nikinong pang COVID-19 ki bor penyat ki le thu ro ba ini nurse ide ibasa hadem senyong bat ki lapan pa ba ila ban yo ya ka ni ka jingpang nakasnong ka ba isyong isa ki bor penyat ki le thu ro ba reungot na kini ki khat lai ngot kinong pang ki dei ka ba ya don bat ka jing ya jan bat unong pang ubening kong ubade usipai BSF kat ba arngot pat ki dei ki bawan na barjala kata na Kolkata bat na North Tripura bat sangot ki bei pat lalap hakapor bale ya ka screening every person who is on COVID duty for say 7 days at the end of that they are checked, evaluated
and only when we consider them at low risk will we send them home for home quarantine. Even then we are being careful. We are telling you are in home quarantine, don't go out anywhere. Yeah, we have one sister who is working in the CTVS ICU. Mind you, the CTVS ICU, it is not the same ward where this contact has happened. Okay, it has happened in a different area. So we have only one healthcare worker from Negligence so far who has come positive, which we think is not connected with this particular incident where a BSF patient was admitted on 4th. At that time of admission, he was actually COVID negative. Kan huan ki officer jong katnat ka kot ka khia rengkat bat umentri kani katnat gilale jingo yakasnong nong krem bat ongru baki pat ba kim dei ban tieng hanrai ki de banye khon prasha banyada nakani ka jing pang COVID-19 hakani ka jing yalang lawani shembanta langru do MLA ka than iba lambor malngyang bat kirang ba snong ka jing thmu jong kani ka jing yalang kalong ban pen saphriang jing tep shaki pat ba halor ka jing pang COVID-19 What kemudian kita? Yang nak jadi pun beri, aku nak beritahu, aku nak jaga. Jadi nak tahu, jadi nak tahu orang nak kau ipin dia, pengimdai kan berpong paling. Kalau dia cimpang kan mana, cimpang kan lain. Isu kata dia meminta support bagi umat yo yang dikawal kita penjam direct yang COVID-19. Cimpang rumah berlaku bagi cimpang apa? Boy Dr. Johnson lu. Kemudian Jepang nomor buyot Jepang COVID lalu mereka. Ki Menteri Kabinet kata iba samlen malngyang rengkat beriba Hamlet Sondoling kila kentu ya ke sorkar ban pendep no ya ke projek na surok kabala syubut teng na nong omlong jong kemenlem konstituensi sya laumei sok yong konstituensi lengba ka swai ngap kabadon hanong omlong. Kini ki arngot kila syem ya kini karai hadian bikila le jurep ya kini kejaka mensingi thok dieng jong kata yau kabala dep. Habakren bekilat pathai khubor kila ong bakani ka surok kat nai jing yarap shibun na kabenta kinong song snong jong baro artli ki konstituensi. Ya kani ka surok lashna nengkong do MLA barem ka soyong iba net shabong house nem khat khandai spa prapulai. Amar bakan ke surok nakaliang DP si Minister ukwa ya ka DPR ka janay kat no kalot lang ba ulak ban saksod o ni nakaliang groongot nila yale yung banle so katto kat ni ban pati ya kadak dai mai yung kamlo ko ni le ngin le beja ba dapura di gakle lagi ke ibang la banle pe kolong ba din persang ban kenduk si kenduk ya kesoka bagi kenduk ya Minister banyo ban sunsono laga kini opsos ni pada pengai ya ke kasaruni Nakadaw ka jing ther palat ulap ba ha West Khasi Hills District ka surok kala julor bar ka kenro kala toba ha surok ba National Highway shispa arbuh nyaubi ka ba penyeso ya ka surok na Nongston Sharong Jeng kani kala jia ha ka met siu blai ha Nong Chram Ading West Khasi Hills District ha ka ba kala pensyong seir ki pat ba nong ya nong yeng bat kumjo e ki nong song snong u superintending engineer jongka PWD Road Western Circle iba M Dakhari laong bakumba san phau meter nakani ka surok kala hab dakumba shipot shiteng shapo ilaya thu baya ka daw ka bathikna ompat la ban ong hanrai la shem bakani ka surok kala sedang orpan na do men shem tayew om shem la don kino ki jingja ki bas ngausi hakabaya dei bat kani Menteri Rang Bado Kariu Narendra Modi ulaong baka India kadai ka wei nakiri hak ka perthai ka ba plelat ban kentiu ya ka yo ka kot ulaya kran ya ka ne bat CEO ka Google Sundar Pichai lengba ka video conferencing hnen ka sngi Modi ulaong bakinong India yele kat bala ban pentrai kam khamstat ya ki ko technology hak ka jo ka por Modi bat Pichai kilaya merjing mon halor shibon ki mat kham tam hak ka bayadai bat ka jing penbet penbiang ya ki kor ki bor ban pensok ya ki nong rep ki samla samhoi bat ki nong seng kam lejong Modi ula kren ro halor ki sen jam bala shim dak sorkar kum shi benta ban wanra ya ka jing pen kala haka kam rep kam riang bat kan long ro kalat yo kam yo jam Modi ula jing modro ban seng ki jaka trai kam bala tep kum ki virtual labs khnang ban yo jing man toy ki khna bat ki nong rep
halor kamat ka bayadai baka jing yada yaki dolar ke bakongsan bat ka jing trai kam leng ba ka internet ulong baki technology company ken ha bat kham trai sitom ban penyo ya ka jing shania ka bakham paka menta pat nge pet ya ka jing long jing man jong ka sun beneng ka jing shet jing kriat ka sun beneng ha Shillong ka long arpusau point khandai degree celsius la khat pra point hunreu degree celsius ka jing sngam ka hau ka long prapusan nakashi spa amen step bat prapusan nakashi spa hakapor janmet ka jing hap slap ka long not point pra millimeter ka sun beneng kan dum lo ha Shillong bagi jaka kiba marjan kalar ubandon ka jing hap slap bat ka jing tir perthat Haswa bingin penkot ya kani ka khubor jongi mentaka janmiat ngenye pek biang sasisen ya kimat kiba kongsan ka jing don jong kiba yo jing kot na ka jing pang COVID-19 hakari kala poi jaka nriu phulai point not ar na ka sispa on penjalan show ya ka jing khang khadap lane ka lockdown ha Shillong sedang ka All India Institute of Medical Sciences Patna ya ka jing persang ai da wai ban penkot nau khnyang jing pang coronavirus lejngo menteri ketenar ka kot kya ka jalai ba al hek bat ka kanhon joki he officer ya ka snong nongkrem bat ka India kadai ka wei nakiri ki ba plelat ban kentiau ya ka yo ka kot ong menteri rang ba do kari Narendra Modi te paralog baro kiti kilong ki khubor nakane ka thop khubor jongi mantaka janmet ngen sai syambiang bat philasha janmet haka jo ka por ba ka jo ka channel naka banta ki wei pat ki khubor te tat hado ka ta ka por sashi sen pat khublei phi baro We are living in times when flood can occur any time in certain places. They can cause a lot of damage and even take lives.